Ngadap da kajing kemen sa isian ni kapor ka bamenta bang adon ni ka khubor ban ya sam bat pi ha ni ka step lani don apreng jong fi ko mga juang ki pet min singi ni ki pet min miet kalong kum jo wi nga ka khubor ya ka ba fin yo snow na mar ka wan na ka tin ka jong blai ba shwai ka tang ai khublai fi wei baro ki bala ju snap in ka khubor na ka por na ka singi ban nga ai ngo yu try ba ka jing alap ka jongi ka jing pla ka jongi ka ji kai ka jongi nang ni kam shim la long leno ai namar ba pi snap ma pi bat dang ba pi snap hendrei pi pentrei kam pi penon kam ya ka ni ka tien ka jong blai bat haba fi la penon kam nga yo shibun ki report ya ka ba nga yo i shisha baga jing im ke jong fi ka along ke jing ka khop lai shibon ba pi pdiang ye ka tien ke jong blai khop lai shibon shisha ka ba pi pela penon kam shisha ka tien ke jong blai ban nga ai ngo shisha yo blai na kam ta ka jing im ke jong fi kum bo pol ong shisha nga da sngo skun ya pi da ka jing sngo skun ka ba reu blai ya ka ba ngala yo ban pente tien ye fi hau ta wei breu obolong with Jesus Christ kan nga da sngo skun shisha nang ni ban pen sngo ka tien ke jong blai bat haba fi la pdiang ye ka tien pi yo ban ye te tien ken bat u Jesus Christ ngadap shisha da ka jing kemen haduk kata-kata ba ya ka jing alap juga gospel kam shim lalong lenoi but ya ka ni ka bor juga ding pna ka bor ka tien ka jong blai kam shim lalong lenoi pila sngap bat pila pediang bat shisha ngadap da ka jing sngo e ka jing sngo kemen na ka banta jong fi wei baro but dan apreng jong fi le se mo ka ni ka sin ka ban kong fi dang ya sngo ya ka ni ka tien ka jong blai nga pediang sngo bhai fi ru sing ni ka channel jong ka Potternet ka ni ka khubor step ha ka ni ka sngi ka banta dan apreng jong fi le se ke ba fi kwa ban ya join lang ha ka ji shakri pila ban wan ha ka sngi utrai ha ka por san baje sngi utrai ha ka por san baje shi Nongthymmai la fi kwa ban ha ka por min sngi ngi dan ta maulai nongkwar ha ka por khatwei baje min step te dan apreng jong fi kwa ban wan ru ha ki sngi po ya pila ban wan ha ka sngi balang hang ni po Nongthymmai ha ka por san baje jan miet but la fi kwa ban ya snok ti lang ha ka jing duai ru pila ban wan ha ka sngi sa jan mar ha ka sngi sa jan ngi dan lightly ki jing shakri min step pra hado ispo ngidan ke jing shakri jong ke jing duai pila ban wan ya snok ti lang ha ke jing duai na do pra hado shipo baje min step nang ta ha ga por arba je do saw baje ka don ke jing shakri jong ki khna ya ga bangi ai kerteng ke kit zo praise pila ban lam i khon ki jong phi sha ka kit zo praise ar hado saw baje janmiet ha ka ski sa jan but ha ga si sa jan hi ha ga por janmiet ru ngidon ya ka jing shakri jong ki samla ngim khot tang ki samla re phi baro ki ba phi sngo ba ka de ya phi phin yo sngo ya tin jong blai phila ban ha ga por san ba je jan mit ha ga sngi sa jan tadeng ta phila ban wan ru shaki counseling ngi ne ke jing duai ya ka bang yo ban ya kren ba phi sngi ba ar sngi balang ngadon hi manga ba ga sngi sa jan pada ga sngi palai ba sngi tho ding ngidon ki bai shakri ki jong blai ki ban duai na ga manta jong phi tadeng ta ngi so komen la da piwan mangin yo ban dwai lang bat fi sakawing ko an pen kan mau ba ga long kan don ka ginseng healing festival ka jaka agan dei hang thi hamadan pulo ka jaka ga bangi pen long men chim snam ha ka tu ge jo jaka la da fi lawan chim snam hang tu hi kan don ni ga ginseng sngap ha pat ya ga ni ga jing pen bana kan da ha do khat lai ka de ga seminar inon ka seminar kan dai ha do khat lai trek jong September kata ka ditang seminar henry kan mau kini kawai baga jinseng pa iba akan dai na do khatway tarik pat do khatway hado khatsan tadeng ta fila ban join yang ni seminar ni fila ban wan ru mo join lang seminar wan lang bag ni jinseng pa iba ru na do ka khatway hado khatsan jong September jinseng pa iba seminar kandai hado khatlai ngei fi la shai ya kata ka jing pen bana bagi da angnot ru ya pi Mupine duai na man ngi jeseng inget bagan ngi jeseng gan long shisha ga jeseng kabadap da kabor kabadap do men simba khoi kabadap do jisu baki breu ki bawan kin yo ya ga jingkala kin yo ya ga jingta kin yo ga jingpen kendo ki soi ki bate ga gm ga jongki ki bor baman shisha ki bakhom ki bale don bor ki ba pelong mraw ni ki breu kin wan si ga jeseng kin yo ga jing lai loi ba utraun pen kalai ga jingem ga jongki jisu pen kalai ga men sim ga jongki ban pen kalai sha ga ta ga jinglong jing em ga jongki but unda penlong ki ga jing thau ga bathma ngi da dwai na ga man ta ga ta ngi da dwai shi shang da angnot ru ban i ba ki breu ki bawan ki ba pang ki shitom
ngeit bu traun pen kia agi de gisngi ila bu kerpang ini ke jeseng healing festival yang ini ke jeseng healing festival mdei bang shus dang teman tang ila sedang na do arhajar kendai yang ini ke jeseng healing festival bang ila I dal ke jong ke khmat na ka wei po wei ke jeseng na do besdang haduk menta ke jeseng healing festival ngi isha ya ka healing ke jimpen kia ke jong trai la ka de haga met ne la ka de haga men si ngi isha bagi brio ki bapang haga jimut perkat depression anxiety ki brio ki bapang sha ki basha tek kum hada ki bo jingdom ki yo ia ka jing pelai ki yo ki jing pen kia wat haga do ki bapang shitam u try jisu pen kia tading ta pen krek la jong ka donut pen krek la jong ka men sim pen tip lem shigi we da begini wan shagan ke jeseng healing festival khatlang ki bapang shitam la ni ki badan ki jing pang haga jimut perkat ki basongsi ki bakuslai ki brio ki ba ban jing kia ki jing ki jing le kin wan shika de jeseng bo jisu un palai na wan ke jingai utrai le ba ya ka kamba utrai jungi ude utrai ubakra badenta wanum klet nang ibu age jing dwai na bana ke jeseng barai khuble ya firu I wei pui ha ne ka por ki ba jui kersha ningi age jing dwai ki jong fi shisha ngadap da ke jing songo komen shan na ka banta jong fi ya ka ba fim ju klet ya ne ke jing shakri ke jongi ya ka ba fila dwai na ka banta jongi ban nga songo yu blei ya pi ki ba juan jing ne ke jakaro ba fila wan ba fin yo e jing dwai le ne ban yo e jing slok na sungu sha nam ta jong fi ki bala wan ro ngi da sungu kuman shisha ba ya daga por bangi pala kam shim la long le nai mang yo ban shakri ya pi manam ta jong fi ki ba krishan ngi jing a jong fi ngi da sungu shisha ya ga jing le sbon ngi jing le ba ga jong fi pi ai om shingi ki bre hun ri shautrai ba ga jing a ga jong fi shisha ka long ga jing kar khu ya ga bang yo ban ya lap ya ka tien ga jong ble na ga sngi shi ga sngi ban na ka por kan mau ba ka media oi ka poi shi ga yeng ga jong fi snogum ba ka dai ga ba yo ai oi shi sha fi yo ai hen ben pen mi ikini ki programs kam dai ga ba yo ai ni ha ban pelot bal nga ngai bo try un kar khu ya fi ba ka ai ka ba fi invest na ka man ta ga hima ga jong ble ka long ba ka investment ka banum du no la no ka khanyang ka sarang kanum bam kinong to kinong pay ba banto bat kata ka jing pelang ga jong fi sha ka ne shabam jikat bo blame nang kar khu ye fi nai kar shan ngi ha gi jing dwai gi jing kar shan ju gi jing ai ni sungo yo blame na ga man ta kata ngim pen bor ye no ndai la trai ta la trai kra ne fi ngine don men talang ha gi ma ga jong blame ya ga bangin pen yar ga gospel ga jong trai bat ya ga bangin yo ban ya lap yo jisu hado singi ke jingwan ke jong khuble shibon na ka manta jong fi ban ni ka por nga don pa de khubor bangan kren bat ko mangala ong fi ke ne ka ktien ka bangan kren ke ka ktien ya ka bangila jo sngow na ka por shi ka por ngile ju snowru na ginong ya lap ki ba per na ginong kren ki ba per nga ngai piru dan na preng jong piru le se pilala lendet ya ga ne ga dekat da ga ne ga singi ka ban kren biang ya ga ne ga dekat ban shupen kan mau yangi ya ga ne ga dekat mar ka long ka badon kam hado kata ban yai pen kan mau ya ga ktien ka jong blai tading tangan pulia ka ne ka por na ka proverb ka balai ka dekat ka basan ka babel ka ongum ne tu ngej au try dala ka download baro but what chania hala ka jong jing champang tu ngej au try dala ka download baro ngej au try ngej balai fi ngej ka daw ka long ba fi chania au try Fingai namar ba utrai udan ye jing kular ye ba uladap kular ye ba uladap clay na laga jong shintur ge jong shibon ba ge jing kular fi pulen Genesis kitab jing pa nyoka ge dan kumba lai hajar san span rif nyotli kita ki jing kular ki jong play na ge ktien ge jong ki jing kular ki banam kala lano ro ki jing kular ki bayane shabam jikat badeng tam balai banginget utrai daga download baro kadaw ko nginget ha u namar ba ude ublay ubam jukala udah ublay bam ju lamler ublay bam ju syukor ublay shisha ubla kren buat uban le buat uban pendap ya kata ka ba ula kren nginget au try namar ba uday ublay ubrio ladang ila ban nget haki brio teng nginget lada dai shi samlaro kene ke samlar ne nu samlar unget ya ki jingkular ya ka bala claim da samla ne da kata ka samla nget bite ya kata ka jingkular ya ka bala kular da tau ba iet dan ki brio ki nget ya ga ba ki brio ki kular dan ki mi ki pa ki kular la jong ki khon ki jong ki bangan le kum tangan ai kum tai fi khon mo pa di ki khon ki ape dengong ya kata ka jing kular jong ki mi ki pa la ne kum ki pa ba ki ape dengong ya ka jing kular jong ki ta ki politicians la ne kita ki nong mi khmat ka ba ki kular kham tam e haga por election ki dan ki jing kular ki ba per
ki jingkular ka ba ki breu ki kular naga benta ki breu laga dai ki ba ki ba thon ki khon ki kti nene kum ta shi para lane shi bahayeng shi bhasem lane ki jingkular na kita ki nong mi khmat lane na kita ki nong yele election naga por election tadeng tangi ngi osngau ye ki jingkular naga por shaga por re gani ke singi am kran ke jingkular ke jong breu ya breu naga kran ye ke jingkular ke jong blai naga benta jong fi but hangi utrai ong to nget how try dalaga donut baro wat chania alaga jonga jing champang wat chania agata ga jing suthu ga jong fi teng ngi sngo bo bleu slam than ngi persang ban le no daga jong ke lenti ne ban perkhat no daga ta ga jing sngo la ga jongi re da ngi le kom ta am haga bakut ngi i ba kam poi se ai tadeng ta ba bible ka kren ni ka ta to nget how try daga donut baro na mar hab hinget am ka penso ba sha yu blai fin pule ga ta ma ngi la pule na ga for se ga for hebrew khat we in re ong re klem ga jing mla ben penso ba yu blai ha fil anget am open ka penso ba sha yu blai bar how blai penso ba na fil anget how am oh shisha kita gi jingkular gi jong blai baro kan ki badan kan long ba oi bad amen na ka menta jong fi pule ga taro na ar ki kor lenong ka baning kong khat bar pau in puli ha ne ka por ka ong ne namar ki jingkular ublai kat badan ki long hau ka ba oi bat ka ba amen ya ka ban penon borom ya ublai dangi tadeng ta am habo blai ul akular ka long ba oi bat amen bakata ka jingkular ka wan hangi bar haba ka wan hangi shishala penon borom ya ublai namar ka perthai ka yo i ya ka ta ka ba ublai upen dep ha ka jim ka jongi balengi shania au blai ka daw ko long ba bible ka kren ye kata ni puli ka ni ka poro ka shithi chau titos ka lenong ka baning kong ka khat ka ba ar ka ongom ni ka ktin ka jong blai ha ka jinkermen ye ka jing embam jikot ye ka ba blai umla ban lamler ulala kular men shwa ki por bam jikot ublai ulala kular men shwa agi por bam jikot na do men shwa lo dep kular bar hang ni ka ong bai ba ublai umla ban lamler ni puli moi ka ktin ka jong blai na ga jing khain ru ngi hang ni ar pulai ka khot ka khandai ni la puli na ka por ngi ni puli biang yo komplet rekom no ngin puli ka babal ka ong shai kom ni ka ktin jong blai ka ong ni ublai umlang ubriu ba un lamler lam ne ukhun ubriu ba un kala ka bamut ya ka ba la ong unum le ni ka ba la kren unum pendep no ublai umlang ubriu ya ka ba un lamler lam ne ukhun ubriu ya ka ba un kala jingmut ya ka ba la ong hato unum le ba dia kata ka ba kular hato unum pendap no yes ublai un pendap ba ya ka ba la kren ba ya ka ba la ong ya kata ka ba la kular ya kata ka ba la penmi action tur ong ngan le ya kata ngan pendap ba tading ta ka babel ka kren kong la ka ba nget ha u try la ka ba nget ha u try ban ya ka ba shani agi breu tading ta haba ka khin ka jong blake ong la ka ba nget ho try ta ba e ka ba nget ho try nget age jingkular jong nget age ne ka khin ka jong nget age ne ka ne ka khin ka ba mla ban kala no la no nget age ka jingkular ka jong blake bara ba pipi nget pini ibet ya ki kamba halor ki kamba ya kita ki kam ki ba kraw ki ba pla ki ba blake un pendep ha ka gm ka jong fi u blake sien bol akren shi sien bol akular la ka ba nget ho blake ban ye ka ba shani agi breu la ka ba nget ji sha ho blake ban ye ka ba shani agi ta ki ba kraw batri wanum shani agi ba kraw batri long bala tem ye to breu ba shani agi breu la ka ba nget ho try to nget ho try la ka download baro nget bo jisu ong tuan hanga fi baro ba type ke jinget nget it la ka jinget ki jong fi so try it ye ka ki ba fi film la so ban ket brat so jisu un penjam fi jisu wang wanum kik slai na ka download jong fi oh wang wat chepti nget ya kata utrai ula ban pen kala khongpong ya kata ga jing e sha ga jing so ula ban pen kala khongpong ga ya kata ga download ka ba e sha kata ga download ka ba jam ula ban pen kala khongpong ga jing jo ki breu ula ban pen kala khongpong ki situations ya kita ki jing shem ki jong fi ga jing ki jong fi u blai pen kala khongpong ya kata ga jing so si ki jong fi sha ga jing men ya kata ga jing ling a sha kata ga jing so u blai ula ban le kata namar bola dep ban kren ula dep ban kular badai ta na ka por shi ka por utrai wang wat ki kuslai na ka download jong fi lemne wat shepti wang wat ki kuslai na ka download jong fi to ngai fi oblai to ngai hangaru kamu havi ngai oblai ngai hangaru oblai badu jisu de ujo ka bor ka long kum jo ngai oblai ngai hangaru wang namar oblai ukren leng ba jisu kres jisu de uktien de dei ta ba jisu ukren ka de ka ktien na oblai ya ka ba jisu ukren ka don ka bor bara ba ukren ka long bet si sien bula kren oh on pendap bet ya kata
Ko abanong ifi kan ke sngi ke momenta ngeit outrai dalaga donot baro wat shania halaga jonga jing champang ngeit bet shania be outrai ngeit bet ke ego trai lo ong ngeit bet ke ego trai lo kular namda ke jing em ke jong fi la phila ban ngeit ke bible ko ong gumta pule na ke por marcos nong ba kendai ke khot bar fulai ko ka bible ko u jisu lo ong ha ute la da mela ban ngeit ki baro ki long ki bala hauta ubangai ki baro ki long ki bala hauta ubangai ong la da mela ban ngeit lada mela ban ngeit lada phila ban ngeit ki baro ki long ki bala hauta ubangai tadeng ta lada phila ban ngeit imat ka thante ban ngeit ru dei na ka ban ngeit batang teng ngeit be ki ban ngeit khamat ka peni la i bala don kan ke jingpang ka besar km la i ba ki doktor ki om ba kan ke jingpang ka long nam ta la ngeit te kawan ke jing arti ti boleh la nam la ni kat kan ke jingpang imat hap le bi ta ni hap yap be imat ni ke jingpang kawan nu boleh kalau dah kaman ke jong boleh ka biang itu lalu pen kia wadom anggum ta boleh ong along unong pen kia ong along Jehovah Rafa boleh bangi syakri ude boleh unong pen kia amde boleh ba ai jingpang ude boleh upa pen kia ke jingpang tading tawan ong ba ke jingpang kawan nu boleh ngakwa banong ifi boleh unong ai jingpang ifi boleh ude unong pen kia ba ke jingpang ke jingi baro aga ding pna bula pang shisha aga ding pna ula jingem snam shisha ula jaw da snam ka met ju ka jingem lot bamdan kanu na jingpang ka kham kraw ban ya kata ka jingpang ban ya kata ka jingshitam ka bo trai la ba hakamet ke jungu ya kata ka jingpang ka bo pediang hakamet ke jungu ya kata ka jing sempat ya kata ka jing shok kata ka jing krwit jung kitu ki shipai kamdan kanu ka jingpang ka ba kampang ban ya kata ka bo trai la sha tadai ta kwa banong fi la dap kit ka jingpang baro ka jingpang cancer la ka jingpang ka ba kumno ka jingpang ka ba kraw ka jingpang HIV na ka jingpang AIDS na ka jingpang ka ba kumno kwa banong fi lada ke jingpang aga snam jo vi vidan ka blood cancer na throat cancer vidan esophagus cancer vidan ke ba kumno ke jingpang am ka kwa ban ong ifi ke ke sngi lada pi pang de utrai lada ba ya ka jingpang ba ka ding pna la sanar ka jingpang ba ka ding pna mula pelat ya ka jingpang kia pediang ya ka jingpang kia pediang ngadang yo aga report mena wi kong iwan yong pastor pi duai ka jingat na ka kti ha bang ong bu ka kti aga ka jaka wo shitam ibu shisha mas ndep duai kata ka jingat kala ja ngakwa mna finga ngeit bo blai ula ban le ya kata ka ju ya phi ka ni ka sngi ngai kin do wi kong si sino bangadon ka jingpang mouth cancer rang ne kadon ka jingat na ka shintur ka jonga ha por pipi duai ngala ngeit maru pha ya ka ktien pila kren ya ka ktien ngabo ya ka kti ka shintur bat kata ka cancer ka hap kata ka jingat ka shintur ka hap kata ka jingpang ka hap bangala khia ngalong humne ka bangalong ikudup ya ka mga kwa nang ifi ka nega sngi bo try ula ban le ka tanga snowy ka jing pesle ka jong try ka nega jaka nga snowy ka jing pesle ka jong jisu ha ka nega clip mat ka bon ta ya ka ba un le be ka tana ka menta jong fi kam dan ka jing pang ka ba kham he ban you play kam dan ka jing pang ka ba kham kraw ban ya ka ta ka jing pang ka bo jisu ula de ba ka met ka jongo kam dan ni ka bo try la jisu ong ya ta oh wang wan hanga pi barok ki batat ki bakya ki jingkit la ka pop ka ban kya fi ki chingpang ki ban kya fi ka bor ki jingdom ka tek ka kom hi wan hanga ngan pelat ya fi wan ngan pen sting fi wang try la da pi la ban ngai ki barok ki long ki bala au tau ban ngai bo jisu kren ka martha wang ro la da phala ban ngai pani i ka buram ka jong blai kala ngai bo jisu upen em yu para jong ka ubal ayap upen mi biang na lom jingtap sau ski ula pot ula sma utong hiru ang to Henry ya kata ka basma utung upen sma bang biang. Oh shisha ya kata ka bala yap upen imbiang. Ngakwa ban ong fi ka ne ka sngi la ka jiem jong fi ka sma utung. Ka jia dei ka yin ka sama ka jing trai dikta na ka jia dei bagi bahaya ka sma utung ku trai upen sma ubi biang. Ngakwa ban ong fi ka ne ka sngi la yap ka na am trai upen im fi. Fila yap ka pop sha fila yap ta ka man sim fi ka yap. Upen im fi. Ngakwa ban ong fi ka don ka bor how try. La pila ban ngai fin kia. La di klai jong fi ka pangam ki doktor ki ong hap le dialysis. Ni fi le dialysis mentaro. Utrai ula ban ai ya kita ki klai ki batamai pi. Ki doktor ki mdan dawai ki hap an shule de ka dialysis. Ngakwa ban ong fi uchisu ula ban le kata. Uchisu pen kia pi. Kam dan ki ka bamla. Kam dan ki ka mamla la tu snir ke jong phi la pot utrai pen khia itu ke snir ke jong phi utrai un le ke kamba nam ta jong phi pila do chinkerman ngong phi kene ke sngi sai shi sin mata nget how try da ka donot baro utrai ong kita jeremiah lai pu ar ke khot ba ar pu nyawang nga long utrai u blai halor ke do baro dan ke mamla ban nga kam dan ke mamla ba du blai un pen khia ifi
Un pen kia ifi mentah. Un pen kia ifi mentah un pen kia ifi. Karon ka bor ka jong blai ban pen kia ifi. Wanum kuslai try wat chania la ka jong champang. Wanum chania kata ka phi wanum chania kata ka ek ba phi. Yo snow da kishkor ge jong phi. Na mar kata ka ek ba phi ka babel karan shai kalong tang shibet. Kani ka ba phi mentah ka jingpang kani ge ber khoi jinge jile kalong tang shibet kalong tang shipang kan jano. Utrai bang shakri de blai ba kraw. A snow ka nang jimpet slek ka bang kren ni ka khubor ni ka sngi. Ngeit hau trai da ka donot baro. Wat sania agi breu. Wat sania agi ti ba kraw batri. Na ti doktor ki ba kraw no la le ni doktor kan jam la do blai le la. Ha ka por ba ben le pin yap te ka da ka por. Kwa ba nong ifi da ki le gi breu la do blai pen khiam. Ngai ngo en ta ki doktor ngai ngo en ta ki nurse. Ai ngo en ta ki dawai ru en re la do blai pen khiam kam mentoi. Kwa ba nong ifi ka ni ka sngi la da ki doktor ki mla utrai ula. La ki breu ki mla o blai ula. Ngeit hau trai da ka donut baro. Ngeit hau trai. Mar blai jingi ba kren u lebet. Ha bola kular un lebet. Ngeit. Kapen semua bahaya blai la da pinget. Utau wana janju de ban ngeit ba blai dan u ai nong shishai ta ba wat yo. Kwa ba nong ifi un ai nong ifi ka ni ka sngi. Pila snap na ka por ni khubor. Pila snap na ka por ni ktin ki jong blai. Yo ba ka don na ka banta jong. Ka ni ka sngi ka ni ka khubor nam ta jong fi. Pila awat si pi sham ya ka ni ka khubor ka ni ka sngi ka de ka bo blai u kren bu blai u pa ni ka ktin. Ba u pa ni ka ktin ban pen khia ifi. Yes u pen khia ifi. Kam dan ka no ka bo blai la la ki jinge ki jong fi ki kraw kum tau lomba au ba kraw. Ho train pen madan ye ki lomba. Un pen madan ki jinge ki jong fi la ling ki don ki kenro ki bakang ki jing ki jong fi. Ki kenro ki kenro ki barben kum ki kenro Jericho u blai. Un pen kala, un pen pra, un pen jot ye geita ki kenro ki bakang ki jing jong fi. Pisngau la syakir kenro ken pen pra. U try un wan ki angel jong try ken wan ken pen pra. Van ngai ka bor jong bleikan pen tua. Ya ke di kenro ki borben na jing ke jong fi. Try ker khoi fi ne sngi menta. Ngai au try. Da la ka downward baro. What sania ang la jong jing champang. Hal gen ti baro to IT au try. Pla. Au try te un pen long ye ka lenti. Pla bu de tau jisu belong try. Baru Jisu de tang ma u ubala. Tang ma u ubala. Tang ma ubala. Try ma long ubala. Plai lenti hau try. Hallelujah. Fini iba kata lenti ke jong fikan long bed. Ngadwai ka negasngi. Bu ika kti kata ke jaka ka pistam. Bu ika kti ke jong fi kata ke jaka ka ba pipang. Bu pitia hospital menta. Pidan na kata ke jing tia pang. La pendat ya fi da gitu ki oksigen la pendat ya fi la se da gitu ki pipe ki la I drip ya fi dan ki pipe sedang akwa benang fi kan ke sngi. Hallelujah try pen kia fi. Oh fi dan ICU la se ki bahayeng ki la ban pen snawi da ke khubor kan ke sngi ka bangadang duai. Ka khubor ke jong try kan pen kia fi la da fi dang tip reu ngaduai. Bala pim tip reu ki bahayeng kin duai. Ki bahayeng kin ngai la da fi dai ki bahayeng anam tan nong pang nget ma fi. Nget ma pi la fi ka tengah le fi ki kon ne fi de bahayeng ba sam nget ma pi ni nong pang un khia la tip shuro bok ti ma pi lo tu nong pang un khia ba ina dwai da ka jinget. Hallelujah try hallelujah ni kon jime ki bok ti ka da ka jaka ki pang kin khia jing pang kan karya amenta ke jing pang kan let no amenta nget try nget hame try nget hame try mela ban le try ni kon jime ki jinjar palat. Oh shagi la jinjar palat. Ki pet ko try shakaman shagdiang shakamat shadin. Try ki pet ko kena try dan lentium dan lacho. Try ka lenti ka dan hame ko try. Nganget men pen prai ni ki kenro ki bakang ki baka. Ki lomba ki bahek ki jie balok kin tua kin pralut menta. Ki kenro ki scam kin pralut kin tua. Ha ke kerteng jong ji jingpang kerteng jisu. Pan pralut menta panduk pandam duduk menta. Kerana ke jing berkia maru blai bang syakri u Jisu de Jehovah Rafa u blai unang pen kia ya pi menta hi. Hallelujah. Compare dengan jingpang yo. Ngam nyau le tagi jingpang atep bon jingpang renga kran ha kerteng Jisu ya tagi jingpang ka bafidan. Kita ki jinga le ka jim jofi menta ki pralut baro. Pi pediang daga jingat. Nget hau try daga donut baro. Wat chania juga ji jingpang. Nget la fila nget fila kia. Ai ngot try ka jingpang kia kawan. Ai ngot Jisu ka jingpang kia kawan. Hallelujah.
ai ngo try ke jing pang shadam kala kan ria ke jing pang kan ga migraine la khia oh shibon ke gi kerteng hallelujah try pen khia fi kerteng jong Jesus nga inu khna try pen pau don khna bo pang ke jing pang blood cancer pat kan ria un khulung de ben khia un khulung de ben klan un em man shakri u blai or shatara bara long kia hallelujah daga jinget yung piki make pa apan kia no klo tayong Jesus ay ngo try mes ngo ay ngo try ka bor jame ka tu ay ngo try ka bor jame ka wan ka bor jame try ka pan kia hallelujah tayong Jesus ipadiang amen hallelujah try pan kia try le ki kamba pinang yai dwai ro kat bangan pen kut no ina ke jingkren pinang yai dwai nei peteng ke jing dwai try ngar khoi fi bless you try nda ka boram jo amen